Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Confederation of Meghalaya Social Organisation kabalong ka kanhun kiseng bahalang baper jongga jela Meghalaya haga arflai trik wiayong arjar kat kendai kelas dang ya ke jingeki bandawa ya ke airline permit daga bapenlong ya ke jingsi lamayong habaro ki district headquarter jongga jela kani kalalong syakeleng ke rilom sepni rilom jaintia temri boy bat harilom kasi kumjuru syarilom garo ya kani ke jingsi lamayong hagi kali jongki riu pai ba bat hagi jaka yo lai simenta de ginong yalam bat da ki khot jongki seng balang boper ki badan hapok shatri jongka Confederation of Meghalaya Social Organisation hanong ba shalong lasdang ye kani gijingsi lamayong haga porshipo wijemen step hamot pran kabala peteng terter shadu shathain khandai lan hagi kenta bakit khot jongka Confederation of Meghalaya Social Organisation kila depsi e kilama yong hakandai lat ki pulit kilawan ban phutno e kilama bar hadien ka jingtuklar jongki nong yalam ki pulit kila pon phai biang ya kilama sha ki khot jongani ka seng hag jing ekran bat kilat pathai kubor u president ka nyau trap achik national movement u ba lamprang singi kharbani ula ong bakani ka black flag day kadang day tang ka jing sedang jongkani ka seng ya ka jing khi bandawa pentre kamno ya ka airline permit hapok ka jela ula mahamru balada ka sarkar jela kadang yelek menti kani ka seng kan sapen bena da ki jing khi ki bajur nang ne shakmat habaro ka wei ka jela No pasting, no pasting on the government property. Okay? Not allowed on the government property. Permission only for the private property. Yeah. You can keep video. They are allowed to private property. Because most of us are doing my job. Now I have to obey my hierarchy. I know. You have to take in my passport. I can give you back, but I tell you, not in the government. No, okay. I can give you back. Yes, okay? yes, give us the flag. But not in the government. Yes, Okay? yes, yes, give us Not in the government. You put anywhere, we have no issues. Just hold it Okay? in your hand. Okay. No issues. That's why I told you that time. Also, you put, I have no issues. But I told you that I'm going to take it out after you go. You take And I will give you back also. I have no issues. Give you back Today, because we'll have to hang here and there. I'll give you back. There is no issue. But not in the government. Kena a black flag day. Organize mentakas ni dari terjing sedang. Terhendakas Sorkar Kamla Wanra ya ka LP negeri jungi kan mat ke ke bejur hang di sini penwan. Namar ngi sutu sai ba omdon ki an gi ba kham khlan ban ya ka LP. Namar dai tang ka LP ka bolong ka an ka khlan ke ban yada ya ka jaj penreu ban ka jelahi brokawai. Namar ngi sutu ba kong ka jaj penreu ladang imdon ki an ki baklan ki ban yada ya ka pateng ya paket jong jaj benreu di slow bakalong ka jingdu ku jingkramen ya kalawai pada ka pateng jong kari te nama kata ngiken dak basai sya ka sarkar MDA balelam da kurat sengma bagane mentakas ni gede tang ka jing sedang ka baret ladak kamla pamanra ya ka LP han negeri ke be ke jungi en sayamat ke jungi ke bejur ka ba ngakan syai hang ni ba ka komso kala penkre ik jiki ki ba khamsir kai nak benta ban pen ulong ya ka inal permit hang ni po mai khle jungi ngim kwa syu ba ka sarkar ka jungi ka basukan tandaktin hanrai ngiken tu ba lada kidon sya ka responsibility ya la ka jong ka judgment rew ka jong ka jam kelaya ya ka jala me kelaya kin sobha ban implement no wood ya ka inal permit hang negeri be ka jungi
Nama pi ka jingi khun ya kanu no ka daw ba jo jai benreu kam dai ka basok bat kam dai ka bangni khun tang yisen re ne leng jingi ka konso ngi lai rai bangin nom song thai kat hado ngin padio ya ka LP ha ka ne ka ri ka jingi na bangi soto badai tang ka LP ka ban yada ya ka jai benreu jingi na ka jingwan telep jong benderi nasil yang duriau. Hakini kisngi ki beladam ngilayo ka statement ya ka balai do chief minister jong ka jala ka jongi bulong ba ka LP undai ban pelong isu ya ka LP namar ba ka LP ka deka atiar mereka belengok kalong pamenin ka singi bat mantapat kami sakawi ka press statement do deputy CM ubang baka sorkar kalapan krea banwan ra ki kendon ki bolong kum ka LP kani ka pen kulmar yang ikum ka kenhun kum ka komso bat haju ka poru ya kin pat ba nong shoksno jo ka jala ti habede ba kani na kalyang ka jongi kum konso ngibu ya kini gilai tli jeng dawa Ahmad jong ka sorkar ba Ahmad jong chief minister jongi kabaningkong kalong ba ka deputy CM ha kajing kendu bat ngi ula ay ngi ka assurance ha kelas meeting ke kendu bat u ba ula ong ngi ba ka sorkar ka sawanra ka LP ha ka cabinet ba kisara ro ka session kabar kalong ba kiseng ki pafer ki badon hapo jong ka MDA la kalong ka HSPDP ka UDP ne ka PDF kini na kapor kila penbana ba kawai na kimat ki bakongsan ki jong ki kalong bandawa na ka sorkar banwanra ka LP uba hamlet doleng ubade cabinet minister ulong bangan sara ya kamat ILP ha ka cabinet ban ya keren ke HSPDP ha ka manifesto ka jongka kalong ba ka ILP ka wini ki ka jengdawa ka jongki ka UDP ha kini ki lightly election MLA MDC but MP ki ong ba ka ILP ka ngamat ka bakongsan ka jongki tengi ngi kulmar manta te ban yo ya ka jingsha ka ba khamsha shushu ngi dawan u konrak sangmau bre CM bu dei ban khotna ban lumno ya ka meeting joka MDA bat kumjuru ya ka cabinet ka jong u bat ngikwa ban yo i hakata proceeding jo ka MDA bat jong ka cabinet committee ba manu bekerja ni ka LP bat manu bekentai ngim kwa ban yo i ba kani kan datang ka personal opinion ka jong chief minister hi namar ba we minister ukraine ko we deputy chief minister ukraine we chief minister ukraine ko we teknam kan wanra ka jing sha yangi bat kumjuru ki pat ba nong shok no jo ka jala ngidawa na u kon sangma budai ban khotna ya ka MDA meeting bat ka cabinet meeting bat ai kata ki proceeding yang i bangin pet ba manu bekersan bat manu bakentaj ban yo ya ka LP kabar ka bang ikwa ban bu Ahmad jong ki partners jong ki MDA bat kumjuru ki cabinet minister kalong bamaki ki dei bandawan au chief minister bu unlum no kloi ya ka MDA meeting bat kumjuru unlum no kloi ya ka cabinet bat ngikwa ba kata hakita ki artli ki meeting ngikwa ba ka LP kan dei ka wen ki agenda bat hangtangin sa sutu ba manu ba kersan ILP bat manu ba kentaj bat kabalai ka bangi kwa banbu kasing dawa kalong yakini ki regional party la ni ki seng riulum ki jongi ki bahaman lang ki election ki perta ban penpat lagi jong gerendang ban ong bangi ngikwa ban pentreka me ka LP bot yang ingin pentreka me ka LP rementala sistem tam ki lasyong haka sorkar nadu ka UDP ka HSPDP ka PDF ngikwa ba maki baro kin kran da ka basya yangi kum ka jai benrio kham tambe ban ong laki kersan ne em ka jing dawa ka jongi kum ka LP lada maki kilapan pa ha basyet ha basya ba kim kersan ne ki kersan ngin sa sautu ba upat ba nong shok snong ba upat ba jong ka jai benrio baro ka wei un sa sautu bagini ki sang rilum ki sishan ne ka jai benrio kita ki di lightly ki point ki bangi ngikwa ban bu hakmat jong u chief minister lomba kani ka jingi ki ka jongi mata kasi bat nang ni syakmat lada ka sorkar kamuanra ya ka LP kumbakala kular kemudian di CM ulah kular yang ingin senang penjuri kini ngaki jong atau bibu korne ya nih kan sorkar MDA bahkan implement ya kan ke ILP nomor bagi ong lada ke sorkar kam implement in penjuri ka jingi pi ke kumbangi ongi nakaliang jo komso kan sa syong ya ka meeting nomor mentasi ngimpat la ban penbenai ginu kila jingi ki kani ka ditang kajing sedang ka jongi ha ka meeting ka bansawan ngin nang sim shu ikila jiki ta kata ka meeting let's say kan sadon kum kita ka ran riya matahi ngin palaban ong langim bukpor ne ame ka sorkar nadu ka basdang hi ka jong ong ka jongi ka long ba mper la piwan ra ada kanu ka anjo reki kendon jong ka ILP ki de bandon na kata ka an katai ka bangila kerensya nadu mensya naman ngisu tu ya ka jing e ba bat ngibret bat ngibu ya kajing start hak sorkar India hak sorkar Meghalaya la ka pentri ka me ka Bengkol System Frontier Regulation Act ne kan wanra da kanu kaan reki kendon pat ki bedon hak LP ki de bandon hak takaan namar kata kadaw ngidang yang scam hadu menta ban ong bangim ngim pediang ya kani ka bolong menta namar kani ka kamdon ni ki beniat ki ba de jong ka LP la i ka press statement ya ka bau deputy CM meneu la ong ngila puli de kajing dawa ka jongi nadu ka basdang hi ka long bai kumta kita ki sautli ki kendon ya ka bangila ong ba
kijong ka ILP kide bandon hakanu kanu ka ngim ong iko sarkar wanra MRSSE amendment ngim ong iko sarkar wanra Bengal Eastern Frontier Regulation Act le wanra kanu ka an le kata ka an kide bandon iki yaki kendon lan iki banya chok ka ILP bat hadu kata ka por ladang ilayo i baka sarkar ka wanra amendment ya ka MRSSE ru ladang ilapat baka wini ki kendon chok ka ILP kamdon hakatangin nom pediang de lada baro saut ligi kendon kidon le singin sa syong perhat pan pediang yak bakum kata ka Kepadengkong hi kabangi kwa kalong ba unu briu shwa bunrung ang niga jala ka jongi uday banyo jingbet na kasokar jala kabaar uhap ban pentip kat nusngi bat kan upor unsong unsa ang niga jala ka jongi kabalai umdei bansa palat ya ka sespa nyu pukandai sngi bat kabasal lada lap unu briu ba penkenya kini ke kendon dei ban pensitom yu kat kum kaan kita gidi ki sautuli ki condition ki bangi kwa ban bu lada kalong ba kasokar kuan ra ya kanu kaan da bro baru kawai mo kanika jela kanika program ka jongi baru kawai ka jela baru khat Aduh tulai saya. ha Yang mai woi rumah saya mau woi. Pedang ni wui hek pilih nak pilih bagaimana ILP mana lah We want ILP. We want ILP. No ILP. No rest. No ILP. No rest. No ILP. No rest. We want ILP. We want ILP. We want ILP. No ILP. No rest. No ILP. No rest. Ban pendeng ikla mayong lane ki banar ki plakat ban ra ki surak ban dawa ban pilih ke sarkar ba gajaj ban re jungi keladan kam kerke ban pentre kam no yak ILP namar kejingwan jong ILP kende ki jingeda naga benta gajaj ban re go jungi tham tam kumbaga BJP gong balada ki wan biang hakabor ken pentre kam ba yaka CAB nakata kadau ni nagalang jungi kum kiseng balang lalong ki bala pungkre naga benta kate ke jing temu jong ke BJP ban demand no marnor naga sarkar ban penterkam no ya ka ILP hakane ke jela ke jungi kani kasi kedika statewide protest kum shibenta ban penkenau ya ka sarkar bangi kum ka jak bendriu hadu menta hadu ka kani klimat ka menta ngimpat kliat bandawa ya ka ILP namar babaro hingi tikshai baka anhi ka bola ban yada ban tesong ini kum kacak pendriu kam don syuk dak kubuy hendepat tang ka ILP ngasu banai kublei ya kidikot ki balawan ban shimbenta ban yarap ya kanika jingkmu jong kaseng ban penurlong ya jingkmu jong kaseng ban pan ya ka jingkrshan na ki fight ba ban denglang ya kini ki batch bayong kum ba kaseng ki kala penkre ban kum juru ka wei ka message ka ba longshai ba sya ka sarkar kalong ba ni nadu kasin ka peningkong ni layang ha ka nongrim ban demand lane bandawa ya ka ILP bat kumta hadu ka ni ka klimat ka kumta ina ka yang jogi ngem ki jimut om syu da ki we pat kian kan repat kirang dehi ka ILP ngaso kan punrem ya udip chief minister ha ka ba hakini ki kiat banai ki baladep ha ka ba ka punggoji kendu jong ka komso bat ucu deputy chief minister ulak krishai bahaka budget session unsa wanra ya kaneka proviso ka bodon ka ILP ban amen ya kaneka Meghalaya resident safety and security act henry pat kata kaditang ka way ka punak thok ka ba nakaliang jong deputy chief minister ulak klei henry pat nakaliang tegaseng kamsimla terskap ka ba ukran henry pat kenya tersim na ka jong ka benta bat kaneka kaditang ka sinsdang ka ba liak selak bonono ka ba peaceful but ka sarkari kan long responsible lada in case in near future lada ka seng ka shimi kan no ka sinjam ka ba kham tek ya ka sarkar ka ha bersin ya ka
komsu di dawa mardor ya ke sorkar bahkan trikam no ya ke ILP na marga kani kalong senar kalong kawi naga kaan ka ba te lekam nani ka ba persya jur ya ki bari barjala lawan kok dari muluk jongi bat kamjul ini naga yang ikum laisang bat ni kubahap kok istri jong ke komsu ni da wajur na ke sorkar kamtam ya UCM badan burom baun tri kamno mardor ya kani ka ILP namar kani kalong ka katak kum kejing sedang kejong ikum ke laisang ngepok ka Western JL District nang ni bat ni ai beliru ya kiwi ki paras yang balang ibum la ban ya trilang di kot ni weriki bakin nang Shirham bat ban ya trilang bat ni bat ke komsu bat hada ki tu ki sedang balang ki badon lagi air district ba pentri kamno dan iki batek lama yang kum keni kadak kum kejing sedang jong ni nagal yang jong ikum ki laisang apo ke Western kia ni dawajur ya ke sorkar bahkan sim kawi kerai dan sim no mardor ya kini kaan na margani to kaan ke batel lekam ya keri bat bejaj kapor kelak de bingin yo sya ya kata ILP di negara yang jami apa istri jong ka komso JSM SYC atau EJSU ni lami khidmat ban kepau ya kada kesin ke sorkar kum kadak kejing sedang man pentrai kam no mardor hagani gesi da kejing dak deng lamayom baro kali caka akeleng jong kelilum jengkia akat bat kali baro kowe pau kejing sukmen bekrau pengilayo ban simenta kani ga klimbat pementa kalong ba kum gadak lane ke message ke bangin ai cik sorkar bangin sim yo maujam ubangin sedang ban dawa ya ke ILP kemud ba ngila te gina mayong habro ki kali kemai por lum jengkia bat khamtam hagi unit ke circle jungi bukher di bahab ko kshetri jong ka komso kum ka HYC JSM bat ka AJSU JSU kum ta ter tengi penpau hagju ko por kolong ba nagalyang jong ka HYC na po Jaintil district bat hagju ko por gidon lang hane ke JSM bat ka AJSU kolong bangin ai ka message sorkar kolong ba gidawai ka ILP omde issue tang menta kisngi henry dadu ki por ki balak slem henry kum kadak kejing penken mau biang ye ke sorkar ye kejing le menti jung ke sorkar ke longba ngichim ye gene ke sinjam ko ba khendia de banang ne se khamat ngin le da ko batengel ada ke sorkar kanom ka kasyong krikti halor kamat bangi dawa ban pentre kam no mador ye ka ILP ba dai dang da ka ILP shwa ban ne menta ka bala ban da ye geri ba kejai penreu ke jongi lada ke sorkar kamla ban pentre kam ye ka ILP menjit ka kowe ban tenji sinjam ki ba kham tenge kata kalau ba rengkat kejing kersan jong pi parma babon malam pada berturu yang sadar ba hatine kiski hatine ki tayo pada kine ki benai bala kundo kinsim nek senjam lada del banyakran lengba ka ordinance lenge ka special session ba kine ban ra mardor hatei kibor kiba la banyakran laneban penyok ano yang ILP hapo kejela kim dapat persepsi haki kedon kacing esong berkat kum koordinans pada special session kaba lese da barang lang di simbata ban raya le ILP paling bagi deki meta naseba ka sarkar kadai ban le barbar on ban persepsi Balang udah ada kenai hikirman ba udah Muslim janji kipalba na kapita panjo ya kane kaan ILP lane kaan kapan sirin kum ka ILP lane kene bodo kuteng jadi jing dawa jongi ka ILP kamde isu keberang pemai kamde isu kesin ke meningkong kamde isu kesin ke baa la dawa la bon sin om tang akaban yemi padba nila paru isang balang berper nila paru dagi memorandum ya ka sorkar bandawa pentri kami ka LP ndrai hadu menta ka sorkar ka susngap menti ka supenbit kai ka sule matla ndrai totip ko padba bagari jungi menta ka dona preng kata ka umsau ni preng kata ka jingsir bangi mlak bantip ka do kapor Ila ban shuttle no hakidi menderi